kublai pi baro ki semla jong kene kabriu hanya drep nyuskum jungi kasngi buram ye pi baro ki samla ha kane kasni kerpang jong pi ha shitlup ka pretei hakum kane kasngi lai pon nyo billion ngut ki kena semla ha satlak ka pretei kila dei ban rekhe takajing kemen ya kasngi buram jong pi henrei kane ka klam klapen bori pi baro ban shushong halaki jong ki ying ki sem but yola se kato ka ngut nap deng jong pi pila ban yishim benta leng ba ki online jarla kata ngai ke jing kublei par ke jinyaro ye pi ki samla baro ki balong kalawe bat kinong kenti jong ka imlang ka salang ha ka negari jungi bat ha ka jela jungi nakadau jong ka klam corona ka thwe jing tip jong ka UN ka ong ba ka jing start kalahiar ar post name shapo namar shispa iwe million ngut ki khna kim yo alat pan pentbit yalade shushu kate ka thwe wat jing tip kala ong ba ka jing duk jing kerdu kala kot sha ka san pho nyo point pra million ngut namar kata ka daw ken mentau snem ka UN kala bu ya ka phang ban penroi ka bam kasa ki khna samla kumno kila ban penbha bat ban penim ya kamariang badru ya ki para brio kum ka subject ban ya phliu jingut rengkat bat ki samla hasat lak ka prathei shua bangan keren kendiat halor kate ka phang bat kumno ban penwendur ya ka hagajing im jungi sha yanga ban ya thu ya pi ya gane ka jinya thu khana kan bau dong khwai dok ha dai ling kenda ha khwan ha umyam bat ha ka jin shit jong ka sngi u ba deng u sho sam thia jai hadin bu ulo kendit na ka jin yo thia u yo i ba u bilor coca-cola u per hajan kata ka ling jong u shim yau tau bilor bat u pli yo dot coca-cola tima bluit mi da yue ipuri blay si hajar ngut ba phila plaj im yanga ngadei ka puri blay jong kalei sok pet beneng kata ka puri blay kala keren pan lightly ke ki ba phi kwa kum ka dak jong ka chin sungongu ngan ai phi ha ka chin kemen kemla syu ban batai u badeng u perkhat sipor bat u ong ai dok kaya nga sipun ban lej ra seyeng tang ita pi kwa la kali kata ke puri blay hoi ula jubab u badeng markum tahi abri kedembra shiken jat syak jab hoi ong kata ke puri blay lagi tin jadu jongka bat markum tahi shoin dap kaling jong ubadeng taki dok kha kano udap daga jing kemen penyo ye kita kispateli ki dok kha andre shwa pun kun no kata kajing kublei sungu jungu ka puri blei ka ong dang don shu sa arteli kijing ai kibal lada pikwa pila pan kumbangala kular meneh ubadeng uong ki kun jonga ki pule ha ki school jong kanang ba shillong way ha Saint Edmund way ha Saint Antonis ka way ha Saint Mary's bat kum ta ter ngakwa papin ai nga kapisa da ki pho klor kanang mangala pan siu by school nganla pan snayeng nganla pan thit ki kali nganla pan thit aeroplane badru nganla pan thit ki jingbam ki do ki jor kila pan ai ya kan ni lapan abri kedambra shiken jat syak jab hoi kalau ong biang pat mar kum tahi kita ki kot kisla na ki bang bapher haka kerteng jong badeng kiwan haka keti jong pat kapisa ka don na ki pau lak blur abau yu i kene u badeng ulas dang pat shat disco marway namar benta baula yo kat kane kapisa
ulayo lut nadong syadong kapuri blei ka phai shu ka ong dang don sa ka wei ka jing pular junga tapi kwa shu pan ngan ai wadeng perkhat sipor ulap ba uladon lut nadong syadong Henry umpat hun pat ka mansim khadu wai uong ngan pan kan ni tu pelong yang ubah baro kibriu kin kwa haba ki yu iya pelong yang ubah ki kentei kin yakni haba ki yu iya pi kwa shisha ya kan ni pi kwa shisha pan long kum ta la kali kata kapuri blai klem da perkhat shu ubah deng gula ong ho oi satang kan ni kala biang markum tahi kaktin jadu jong kata kapuri blai kala ong abrik kedambra shikan jat syak yoja pui pat markum tahi swapan kot itai kentin jadu jong kapuri blai ubadeng ukala long no kum u lipstick palajan baro ki kentei ki samla ki kwa pat ki yakni pathiet ubadeng ulayo kumbau la kwa Henry kum kane gajing kwa raha borobor kayalam sya kajinjot kayalam sya kajinyap para samla be ije balai ngi hap ngat hakane ka apot jong ka khlam covid-19 lada pi puson bat pi perkhat pha kade kajing kwa raha jong ki katto kat nengot balai hang ni hari jungi kilum kelas lenlut kiwa kilar ngat ki klau kilai jalut bat ki jajing pang har rukom kila rung hakamet juk brio kadau kade kajing kwa raha jong ki katto kat nengut ki riu shim kabu kat badang mi kisngi ngidang jot ngidang kerdu wat la kastat sayan kala kiustet kadau hi kade kajing kwa raha bun nangi nyim hun ye kajing kerku bal ai hangi dau blei kumta kani kasngi burom jong pi mendau snap ka UN ka khot ka wer ye nga ban ye pi bangin long kita ki samla ki briu ki bahun ye kajing kerku jong blei hoi nyimla ban len ombaro na pi kide ki bakwa raha kum udu badeng haga jinya tu khana jonga mane ngas ngau sarong bantip babun ki samla kide ki basmat ban rap ban riang bun ki batung ki jur ki kba chaki pentha chaki jaka rap jongki bun ru ki samla ki bari ye ki snyang ki bari siar ban pendap penbiang ya ka jing don kam jong de ying ka sem bunru ki samla hangni hari khasi jungi ki barep ki so pai kanno ka pensngo sarong bakila penyang hala ki jong ki kcat klem da penjot ru ya ka mei maria kani ken khana samla bi je baka UN ka penslur ya phi bandang le shu ban biang ka bam kasa badru ban pen im ya ka mariang bad iala dehi kidon bon ki khana samla ki balas dang ban trade business kum house sandrai ki sotrun ki sensar ki siing bat ki we ki jingbam kat no ka pensarong bat ka ai men sim habang yo sngo chapang ki kambaba ba pi ki samla pila le hoi dang bun pat ki we ki kam ki ba pi dang la ban le klem da penjot ya kamariang kumta tu wat lenti ban penjer ngam ya kamariang ban hakaju ko por ban pen im ya lade lengba ki jingle jingkam jongpi ki bam kata ya kamariang samla ba ije wat perkhatang ya kakam sarkar ne kakam office wat kwa arha pe kajingjot kan yap kajingjot ban kajinyap kan lap ya pi pej yo ngin hiar arsud syakaduk kekerdu kumba ngiyo i menta kumba ngiyo mat menta wat le rain ban rap ban pendon kam ya ka start ka buj
kejabing jong pi hakaban yo ja yo jur bat yo mariang bakui ya trailang wat ya bishni bat wat ya muslia ya kakam bam wanra jing mentoy ya ke imlang kasalang hagum gane gasngi ngikir padru ya ke sorkar bahkan yarap ban pensluri ki semlajungi ki badon shibun ki sap ki buit ban penim ya ke mariang bat ya ke jahit pendriu ngikir padru ya ki school ki college bat ki university baper bakin penrung kum ki kenja syllabus halor ka rep karyang kenang babaro ki bapule kin om trang tang ban yo kam sorkar neka kam syong syuki kentang yawai para samla beije tolong ki baslor bat ki basbun yala ki sap ki pong ban penim bat ban pendap penbiang ya ke imlang ka salang jongi kalau wei jong kari ka syong ha ka jing bun jong pi sasien kublei bat sngi borom basuk ipi baro kublei shibun kublei shi hajar ngo